Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Ri Bhoi District ha ka 1 tarik u Rymphang 2024 ki la aiti da ka dorkhas ha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong uba peit ïa ka tnat PWD na ka bynta ban shna ïa ka surok Western Bypass. U Chairman jong ka Synjuk u Bah Banbuhai Makdoh ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ka surok Western Bypass ka dei ka surok kaba pynïasoh na ka shnong Nongpoh Umden sha Sonapur kaba ïaid lyngba ka shnong Ïew Mawlong bad kaba dei ruh ka jaka long ïew ha kaba baroh shi katta ki paidbah ki mad ïa ka jingkhapngiah namar ka jingrit shaba palat jong ka surok. Ha kajuh ka por u la ïathuh ba ka Synjuk ka la tyrwa ha khmat ka sorkar ban pynrung ïa ka ktien Bhoi ha ka Meghalaya Anthem. Na ka liang jong ngi ngi kwah ba kata ka Western Bypass kaba mynta kane ka sahkut namar ka jingrem than jong ka bai jaka ban siew, te mynta ka sngi ngi la ïashai, ngi la ïakren shai ba kine ki trai shnong shatai ki la ïahun ban leit ïa kata ka dor kaba rim 2020. Khnang ba ngi kwah ba kata ka surok kan ïaid beit noh shakhmat. Te na ka liang u Deputy CM, PWD in charge, i la mynjur ïa kata bad i proceed noh ïa kane ka kam shakhmat. Te na ka liang jong ngi ngi pynpaw jingsngewnguh ïa u PWD minister ba i la shim khia ïa kane ka kam namar ba ka jingdonkam kaba ha khmat eh bad kaba kyrkieh ka long na ka bynta ban sdang noh ïa uta u surok Western Bypass jong ngi. Kaba ar ka long ba ka jingïadei ban bypass noh ïa kane u surok na Ïew Mawlong namar ba phi i ba kane ka Ïew Mawlong ka dei ka jaka kaba la long ïew shisien shi taïew. Te ka jingkhapngiah hangto ka la palat. Te u don existing hangto ban bypass ïa ka Ïew Mawlong. Te ngi kyrpad ïa i ba in bypass noh ïa ka Ïew Mawlong ban ïaid namar kan long ka jaka kaba kylluid, ka surok kaba kylluid, ka surok kaba donkam bha. Kaba lai, kaba ngi ïakren bad kaba khatduh ka long ba kumba kiwei ki dawa, ngi ruh ngi sngew ka ngi don la ka jong ka hok ban dawa. Namar ka Ri Bhoi hi ka don la ka jong ka culture, ka don la ka jong ka ktien ka thylliej, ka don ruh la ka jong ka anthem. Te ngi kwah ba ka Ri Bhoi District ka jong ngi ruh ban pynrung lang ïa kane ka Meghalaya Anthem, kawei na ki ktien napoh ka Ri Bhoi District ka jong ngi. I ong ba in dang bishar bha ïa kane, i pat ai kano kano ka rai, in dang bishar, in dang ïa ther ïa tai bha, ban in ïakren bad u CM ruh. Te ngin ap ïa kata ka por. Ba bad ngi kwah hi ruh ba ka Ri Bhoi jong ngi ktien thylliej kan rung da dei tang shi lain ar lain ruh ngi la hun. Kiwei ki dawa, ngi ruh ngi sngew ka hok ba ngi don ban dawa. Ïa ka long ïa ka jingbym long ïa kata ngim tip. Namar balei ngi dawa ka long ba ngi don la ka jong ka culture, ngi don la ka jong ka riti ka dustur bad ka anthem ruh ngi don, ka Ri Bhoi anthem ngi don. Ba la long popular bha, ba la slem bha. Te ngi sngew ba lada kiwei ruh ki dawa te kum ka jingdawa te ngi ruh ngi sngew hok ban dawa. Ïa ka jingbym long ïa kata ngi ïa ka jingstad jong ka bor.